Ka jingujor pyrshah ïa ki san ngut ki briew kiba la shah kem ha ka 19 tarik u Jymmang da ki pulit ka jylla ryngkat ka jingïarap na ki pulit ka Guwahati ha kaba ïadei bad ka jingshah shuh u nongñiah taxi mynta ka sngi ka 20 tarik u Jymmang ka la phah noh sha ka District Court. Lah ban kdew hangne ba ki arngut ki nongñiah taxi ki la shah thombor da ki riew runar ha Khyndailad kaba la jia ha ka miet jong ka 18 tarik u Jymmang kaba la lam sha ka jingïakhih kaba jur jong ki nongñiah taxi ha kylleng ki jaka sor kaba la dawa ba dei ban kem mardor ïa kiba don kti. Shi sngi hadien kane ka jingjia, kata ka 19 tarik u Jymmang la ïoh ban kem ïa san ngut ki briew na Guwahati. Ha ka step jong ka 20 tarik u Jymmang ki nongïalam bad ki dkhot ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ki la lum khrui ha khmat ka thanat ha Thana Road da ka jingthmu ban kynduh ïa ki pulit ba dei peit ïa kane ka case khnang ban ïoh jingpynshai halor ka jingshah kem jong ki san ngut ki runar kiba la thombor ïa arngut ki samla Khasi ha Khyndailad ha ka miet jong ka 18 tarik u Jymmang.